U Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh Constituency, hynne ka sngi ka 10 tarik u Risaw, u la leit ban plie paidbah noh ïa ka building jong ka Karti RCLP School, ka skul kaba don hapoh shnong Khongwing, kaba dei ruh ka shnong kaba don hapoh ka khappud jong ka jylla Meghalaya bad Assam. Lah ruh ban kdew hangne ba ki paidbah kiba sah ha katei ka thaiñ ki ïakynduh ïa shibun ki jingeh, namar ba katei ka thaiñ ka dei kaba la jngai na ka sor Nongpoh bad kumjuh na Byrnihat, bad ka dei ruh ka thaiñ kaba la ïajan bad ka Sonapur, Assam. Haba plie ïa katei ka skul, nalor u MLA la sakhi ruh da ka jingdon lang kiwei ki riew rangbah jong katei ka thaiñ, ba kynthup ïa u Bah BS Teron, Bah SD Matong, u rangbah shnong ka Khongwing, lem bad kiwei kiwei. Haba kren ha katei ka jingïalang, u Bah Mayralborn Syiem u la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ba u la ïoh ka lad ban ïadon lang bad ki paidbah jong katei ka shnong, bad khamtam eh hadien ba u la ïoh ban plie paidbah ïa katei ka kamra jong katei ka skul. U Bah Mayralborn Syiem u la kubur ruh ïa ki jingeh ba ïakynduh da ki paidbah jong katei ka shnong, ha kaba u la ong ruh ba ka jingdonkam kaba kongsan ki paidbah ka dei halor ki lynti ki syngkien ne ki surok, bad khamtam eh ïa katei ka thaiñ kaba dei ka jaka ba don hapoh ka khappud bad ka Assam. U la kyntu ïa ki paidbah ba kin ïaishah bad ban ïatreilang, khnang ba kaei ka jingthmu kaba u MLA u angnud ban kyntiew ïa katei ka thaiñ kan urlong noh shen. Bad ba mynta ka sngi nga la ïoh ïa kane ka lad, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam shnong bad ïa baroh kito ba la don ka bynta kaba khraw ban noh synñiang na ka bynta kane ka kamra klas kaba ngi la ïoh ban plie kane ka sngi. Ngi ai ka jingïaroh ïa phi ba phi la lah ban pynïeng ïa kane ka skul bad ngi kitbok kitrwiang ba nangne shakhmat kum ka shnong ka jong phi hangne kaba long pdeng. Ngi tip hangne ym don UP school kumba phi la kren mynne, ka don tang ka LP school. Haba ki khun ki jong phi ki pass ïa ka LP nangne, ki hap ban leit ïa ka UP, ki lah ban leit ha Donral lane ha Umden bad kumta kumta. Ka la jngai. La ïa donkam, namar kata na ka liang jong phi phi la pynsngewthuh kawei na ki mat kumba ka memorandum kaba phi la thoh hangne. Ki kyntien shong sbai shong rupa, ki kyntien kiba phi la thoh hangne ruh ki dei ki kyntien kiba ym lah ban kyntait, kiba phi la thoh ha kata ka rukom ha kaba phi pan ïa kane ka jingïarap na ka bynta kumno ba phin ïoh ban seng ïa ka upper primary hangne shnong. Ka dei ka shnong kaba la jngai, ïa ka shnong la kren mynne, lada ngin phai sha Umden 20 kilometer, ngin phai sha Byrnihat 20 kilometer. Ka dei ka shnong kaba la jngai na kiwei ki shnong. Bad ba kine ki hep ki barit kiba long ka lawei jong ka shnong ka jong phi nangne, ngi kwah ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad nangne. Na ka liang ka jong nga kum nongmihkhmat, kawei na ki bynta kiba ngi shait kren na ka por sha ka por ka dei ban kyntiew ïa ka pule ka puthi, khnang ba ngin lah ban sei ïa ki khun samla, ki hep ki barit, ba kin lah ban poi sha ka kyrdan ka nam. Bad ha kane ka por nga kwah ban kyntu ïa phi, namar ban seng ïa ka skul, ban seng ïa ka UP, ban seng ïa ka secondary kumta ter ter, ngi donkam ruh ka jingtrei shitom na ka liang jong